Kawai ke jingja tua khando ba kendit kensan. Kalaja ke benta jong jaka long yo ha prat ma Ripoi district. Ha ka no phai singi jong ka apnri trik nai lur aja apulai. Por kumba lai ba JA. Ha ka por balang ter jur bhau slap. Ha ka de jingja katmei khubor lai thu ba kawai ka kali martivan ke badon register number AS01BP Arsau Anriu. Kalau syak telep ha jing tua kata khando ba syak sengej ru ha kitan rai ding. Rekam shum don kanu pat ka jingja ba mensau syak jing embryo. La khwai no e kata kali da ka pu silum ringkat ke jing rap cipulen bat kiriu pa ba. Ban je. Ban mau? Ban ya.